ko himmen ko para bait hautrai Jesus Christ haga shiti jongu yanis bakuit shiti ba ar jongu yanis bakuit nios ngo ishapanga jinkardor ban kongu ia ka hukum ka jingim jongi kade ban long ka jingim jong ka jingid ia Blei jingid Blei ngi pen pau lempa ka jingim jongi da ka ba kongu ia ka hukum namaru Blei ula ai hangi ia ka hukum habangi kongu ia ka hukum ngi burom bad ngi ieid ngi mane ia unongai hukum Balang Blei ia ka jingkongu ia ka hukum jongi kalom kata ka jingi jongi ia Blei omde tang ka hukum don bon gibriu ke ting ia ka hukum don gibriu ke bangia ban kongu ia ka hukum kabamud ke ting ia Blei bad kis ngongia ia Blei bad kimla satia ban im ia ka jingim bayai ieid ia utrai jingim kabayai ieid ia utrai kalong kaba kongsan ha ka jingim jongi a life of love ko himen ko para kane kalong ga jingkot jongo yanus bakuit nagabinda jongi ngide bandon ka jingim ka yai ieid ia Blei balai Blei ula ai jingim yangi bangindup ia ieid ia Blei ni haban iai beteng ben ieid kumno ngin iai beteng ben ieid ia Blei ha kaba ngile binia ia ki hukum ia ka jingi kai jong Blei ha kaba ngiai kongo ia ka hukum jong Blei ia ka gospel ia ka jingi jongi kapau lemba ka gospel ban ngius ngo ha ka gospel kumno jisu udang betai ia kene ka panghi ula wanra ula buha kama jongi ia unowa ula buha kama jongi ulot padula buha kama jongi ro bun ki bri batre halengka ki badon hautnum ïing ki bayatia arngod hakaju ka jingdia iwe in shimno iwe la ino kaya ka jingmud jong kene ka ketin baro ka bangius no ha ka gospel mindagasngi unowa ulalong ubruyo bahok kabangi peit na ka kitab Genesis ni pule badu Blei ula hukum yaw ula kod yaw badu ula ang yaw bansna ia ka ling ula kongu ia ka sur jong Blei ula pediang ia ka sur balawan hawu kalong ka badai badu ula shna ia ka ling bad katkum ka jimbata jong Blei habala dap ia ka dagasngi ula rong ha ka lieng ha ka lieng rengkat bad ki konjung rengkat bad baro ke jimbatai kaba Blei ula buha kamajung bad enda ula rong ha ka lieng ngitip kay ka balajia kala slap jur kala sle ya ka perte bad omdon mano ba im minda pet ia ka jingjia ha ka porjung nowa kadba unowa udang te ia ka lieng donru kibriu saudong jongu kibalar ki beiniawu namar kito kibalar ki bein iawu kilong kinompo kilong kibriu balamlin ia ki kamsniu bat kilayai im ha ka kamsniu ha ka kam auria jonga perte ha ka jingsno ba jonga perte ha ka rong ka rup bat baro na dong shadong kim shimla patiao ia ka jingim basnio jongi kim shimla don kano ka jingsnawlem ia ka jingim kabakidang im kim shimla perkat ia lade kim shimla perkat ia kala wei jongi kim shimla perkat ia Blei bad kilangop shingop ha ki jingsnio kawe hadin kawe pan kadban nowa pat udang pen kre ia ka ling hang ne ka jimpen kre bad ka jingshna ia bad ka jingte ia ka ling kalong ka dakka shing jong ka jingte mensiam jongi jingkomu ia ka hukum jong Blei jimpen bha ia ka jingim jongi kane kalong ka jingim ha ka balang ha ka ba pediang pura ia ka sakramen
Da ka ba penrit yalade. Da ka ba kongu ya ka sur jongo Blei. Ngi ha ben rung ha kane ka yingling kalong ka balang ba koi ka ba terwa hangi ya ka jing sngain ka ba terwa hangi ya ka jingeda ka ba terwa hangi ya ka lindi ban light im ka balang ba koi kalong ka yingling ha ka ba ngi baro ngin light im nangda ka jingsle kalong ka ba seiso nagabinda ki bangait but hakaju kapor ke jingsle kalong gaba pinjot nagabinda ki bamnge hangne unowa ulong ubange habawan ke jingsle ulala banyar halor kasla nangda ya ki bamnge habawan ke jingsle kilangop jilop bad kilayap ke jingsle kalong ga baptisma kalong nagabinda ki bamnge ya ki bamnge kinumla ban light im but kin yap jilo ya ki bamnge lemba ka kin sapoy sha ka jingim bam jikot kane kalong ka jingikai ka ba uji subu hakama jongi lemba ka jingim nuksa jongu nowa ulong ka dakashin jongi bangait balayait lemba ka banyopdiang ya ka jingim ka batimai light na ka jing siniu balight na ka jing ma don bon ki beriyo ha ke ne juk ka ba menda ki ba bernia ya lade ha ki rong ka rup ba ka jing snoba wat ka ba ka balang ka maham lemba ka surjomu wat ha ba Blei maham yangi ban yim hakata ka jingim jong ka jingia ieid ya Blei hakaba kongo ya ka hukum ki bripat ki instinct ya baro ke jingi kai kumjuru ulot ulaim haka Sodom but Gomorrah ba ki brio ki jong ka Sodom but Gomorrah kila im haka pop kila don ka pop ya shong sinrang para shinrang but para kinde but kila don bun jai ki pop badu try udang kadaw hangi ya ki bangit bad ki bamngit ya ki bangit ki kongu ya ga sur jongo Blei but ki kroy ben mino na ka jinglong jong ka pop jinglong jong ka jing siniu ya ki bamngit ki yaisa ki yaile kaju shi kaju ki pop but kin jot Perte mindaru kalong kaju. Lese don bun ki bangait ki stang ban no shiliang bat ki bangait namar ki bangait ki kam klein ban ya ki bangait. Ki bangait ki lalaban pingait bija ki bangait ban bud ya ki bangaro basani ujong ka perte. Minda kane kalong gopor ki bangait ki long ki bakam klein. Ki bangait ki lalaban pingait bij ya bun mud ki beriu ngilaban yo wat bun gi kon jangi ki belayo pediang baptisma ya ki kon kristan ki lastang ban kum gi jendil minda da ka barngia habaro ki pop ha kabam perkat kindia turu ya ka pop ba ka jing don kam ban ke la ka bamod utrai wan shengi ko himen ko para ban bishar ya ki bayim ba ki bayab utrai un bishar ya ki bangait bat kumjuru ya ki bangait kane kalonga jim bishar ka jingrung jong nowa ha ka yingling kalongru ka dakashin jong jim bishar Blei ya ka hukum jong Lord ban mino na Sodom bat Gomorrah kalonga jim dakashin jong jim bishar Blei ya ki baba shakamon ya ki basiniu shakamon kane kalong ka jimbishar jong Blei ya ki basiniu utrai un buno shakadiam ya ki baba un buno shakamon kum unowa shakamon ulod shakamon henre ya ki barisniu shakadiam kane kalong ka dakashin jong jimbishar I nagabinda jong ivei pa ivei kaparte kahaban ya kandu ya kane ka jimbishar wadlada kibriu ki kran sarong bun jai ki haban ieid lemba kane ka jimbishar kadu kadba lese kadba ngidang im
ne hadin ke jingiap jongi kane ke jim bishar kan wan shangi ngi ha ban long ki kun ba khloi ban rung ha kane ke ying lieng ban light im na ke jimma na ke jingjat arngut kiyatia ive in shimna ive ina Kibriyu ki batre halinka yaitre kibriyu ki id ya utrai ya ieid ya Blei kibriyu ki batre nagabinda kaburum jongo Blei kinang yaitre kinum deben shashkor ya kini ki jinkran bi jong kibriyu bam don jingai ngim deben kongo ye kibriyu ki bawan ban pen shoy yangi nakawe ke lieng shakawe pat ban penchod ye ke jingim chongi kapor jongo Blei kan sawan kabor jongo Blei kan sawan pau ya ka jing shisha jongo Blei ka don hapadeng jongi henre kibriyu ki ba persyang ban buri ba daset ya ka jing shisha kinum la ban yaid light lano ruha ka jingim chongi ko himmen ko para kane kalong ka gospel ka ba karen shai hangi ngi ha ban ting ya ka sngi janga jim bishar ngi ha ban pen kre na ka binda ka sngi jim bishar khaddo kibriyu kin bishar yangi henre jim bishar jang kibriyu kam long eye habayanu jor bat ka jim bishar jang Blei ngi de ban ting ya ka jim bishar Blei ban ya ka jim bishar kibriyu tongin pen kre ya la de bandup ïing hakamat Blei ba don bor jongi da ka jing slur da ka jing ïid jisu be ïid kerku kerdo yangi pensle yangi hikai yangi balang ki ba ïid yame pinyo hangi ya ka jingim badap da ka jingid ban kongu ya ka hukum jome ban light na ka jim bishar jome ai bangin long ki kun ki ba kuid haba wan ka tha ka sngi chang ka jim bishar ai bangin yo lat ban yang hakamon jome banong ngilong ki kun ba hok ba kuid bala kongu yame enya ro ya utrai Jesus Christ Amen.